UMLA ka 17 North Shillong ba Edelbot ng room ba penkut no ya ka jingiki syong kelan mungor hamadan malki loong ba ki sautuli kimat ki badang sateng ki ba ka sarkar kam syampat lala satya man penurlong loong ba kini kimat unsara syayeng darbar thawan ke jela habai kran ba Edelbot la penpau ba kini ki sautuli kimat ki ba sateng ki dei ki badan hakti jong ka sarkar jela ba kimdei satya kimat jingdawa ki ba hab man pan ka sarkar kami ne ke Assam. Hendai ke Sudan kam tang ya kaman jangka men penterkam. Piko masyu penkenmau hendak kini ki isu santali kidai kiba dona kakti jong sarkar. Marko bakile ka enhancement atau singi nak bantaki apa age limit manri seka apa age limit jong ki kon sama bakin la ban apply ka kam katu de ka political will katu kumutu political will ka bangi dong kam ni ya kini ki issue ru nama kini ki issue di state subject issue kimde ki ba haban depend ba central government ani napo asam ni ki ti barkani ka singi ka ba ngalapan kut ya ne ka student demonstration kawin na ka jingi ki bajai mo katkum ka democratic right tibar koi kalong ba hoi kalon kadai ho bakpi ka bang lapan malah bang lakut ndai tambah kamen sim jong je khun kanom kut kanyai beteng hanunu ka benta kala kadai ban ngin ya perken mau bang poka assembly nani kadai kadawa ya ka bangin haban mi sabar nomor ba ngidai ki nomi khamat ka bagi pai ba kelasai ban ga ban simru kumki nongelam ha ka bangila ban pentikna ha ka ban bagini ki issue ki bakta nak betai kon sama ki isu jo jala kini ban longkam tilesi gani ka sanpos nam ngadap ya ka ban rakhi manin kasngi kilala ya ban pelongkam tang kawai ka isu ka beri ka enhancement ya ka apa age limit jo ki kon sama kerman skam bagini ki basa jo ni south li ki isu ya lesi ki I give pat ka Arpundutrik Republic dia ka tangam tip ngai ejik start jong government tibar ki isu ki badongkam ki bakham longkam susu ki don Hendai kita kidong kibang haban ya na central government kita habia na po Assam ti kita ya habdi be kita ngam kuat ya kapan bu pressure government hendai yakini ki badon hakti wade ka boundary du kadon hakti jong government hakawi ka banta hoi namta ban long totally resolve yakni ka border issue kadai hi ka jing pen bet lang jo Assam ban mai khale hendai kumbang apan pau ba kat bam pala penbet ki kita ki infrastructure ki bedai ka bit ka biang roi ka par na hak tu ki than bedai ki khapot ki ban implement no immediately haka haka school haki college lani war ki healthcare ru nomor kalong ki bakini ki brio ki basong itu ki than ki dah haban depend na ki way part ki state makani ru kalong ka advantages ya ka sarkar Assam mo de hol tanong rim barangit skam kaniru larakin pala ban resolve at once ndai kidai ban kunu ban le kini ki artli ka infrastructure bat ka police outpost ka ban pen seriousness jong government bat ki pai baru kin bishar ki ka ba ngwan ra ni ki issue kadai ka ba ngasutu bangala ban convince government ngasutu bangala ban convince pai ba bagi dei ki issue ki badai po state issue bagi dei ki ba kata khamtam ya ki kon samla bar khamtam ha bangi rakhi mane ni ka san posnam ngana khamil tip gen I give kom ka government ya ki kon samla bar ka state hi bro ko khram halong meaningful bangi rakhi ya ka san posnam ka jing ya lenti jong jala ti ko ba ka long enhancement nganong pat hun hido hoi lalong ko ka achievement le amdei hok ma macam kaburom ai kaburom ko ban le chik badai handai ngadon dia kaban penso tangan dia badai ban pentikna bagi isu ki bakta mat yong kamtam ka jala kamtam bi khon samla ki dei ban weng no isndon khanang bangila ban grab ye ki khon sama ki jongi bakila ban ya kalenti ka badai bakin long syak ta ki jengkar ban namar ki khibelti ka jing ya kalawi ka dia ka haki khon sama te bakani ka enhancement ngem dei ban syukumen ngarung le ngam ben ki khon sama ki nong kemen tambla penjalan ya Jakarta ban apply kam lagi dokam menta ki khon samla ki dokam ka kam apa ki dokam ka kam masngo ba government kadi ban implement ta ka transparency bar accountability ka jongki kumba kila pan pau ha por ka ba ki form ka government baradu iswa bakin poiru sha government ki parti upher kila ai ga ta ka jingkular chupai ba bakin le stam kuno nan ra ta transparency bar accountability mo ka jingkhoi ka jing trejikta bakan don ka jing khanjing dia mo kababiang kaban yaya lang rikat bakata kajing pendokam hok kajongki ya ka
resources ka bangi idon nang jala bar ka bangi yo ru na sabar kum ka fon ti kini diki ko bang ko pan pau wada kala ngalapan kut ne kesengi handoi ganjai peteng bat kata ke peteng jong akan kanya akiba bon kidor le si po assembly bat la kadai ka dawa la kani la kadai ka rokom ko bangi dei ban yai man penki upai ba ru min ha ban yai tak lenti rengit scam ko man spekan mau kenda kidon ki bong ba habang ya ni kalenti jong je khi kidon ki bong ba ni singai ba dal bon ringangong tak ni ko wei na isingai nga ritungin ising lam si nakabanta kalawi jong kilong dian ki pateng mangin haban pen trekam ya ki mati ya ki jingdawa ka ba ngila kular bat kham tam e ka bang kwa ban pen pau kalong ba ki pai ba ngani scam kunum atatien namar ngampat jupen atatien ha jing tre jikta jonga nadu barung jeli politics wang ade wandon marwei ru district council adu MLA ru de menta wana solodan bok manu government lim dim ngap persya government re kodon kapor maha banjaro kadon kapor ru menghabat persya ite ki policy ti bat kawi ka ba ngakwa ban syai kadar beringam sim lej banesim mentalem ya ne ka jegraki ya san post nam ringkat buat kita ki long he long han buat kas government ha jaka ka bakila bu populo ane po assembly kawi nak daw ko long bangam ui hiru ya kata ka ke ka baki ong ka vision document mo kumlung ini lan tinang ni sakmat san post nam ni pai ka po ka policy jo agriculture ngam don mentaki nong rep kumba 20% gi oman ino ya ka rep karyang te ke banjai ka riu ja bandu jungi ni dongkam bani i kata ka policy jo ka tourism bakani ko long kalat klenti bakum no ban ai kam ai jabi khur samla kinum long bachuk mi perkimin ti takam sarkar ti bopon ba mo ki issue ha bangit scam ka government ka de ban bu ita ki think tank gi ba ki sode ban bu kena bangila ban i ya ta ka jing kala hani ka ri ki jongi bakal long ka jing kerman na ka banta kalawai jong ki khon samla ki jongi cái cái đầu vạ một cái cái cầm lại mình thấy cầm rồi cái thành khắp buồn pi ka de bakim don ka mon ban ong komta ban nga kum wei no paling ke maling ai ke jingmut maling isu community tan sarkar India hoi ka de ka kamram jungi ke de ka sarkar India kala ai ki phone na bun ki banta nang ta bat ka pi ka wei ka bakong sandu kalau man pen itak seriousness lesi ko mi dom ikmat de singila naka arklur arpo mata kala Inggris ka arklur sanpo mata ka de lai polak na san polak ngila ban mangker pangwi amali ban bu ban set up ini ki developmental activities entire border khamtam ki disputed area mo berkandung ke jigarku nomor sisi ngila set up ki developmental activities hang tu ngila pen i ka jing long try ngenum pai ngenum klet du kam dei tang ka ketika border dispute opening ka Assam Meghalaya national border mo lagi international border hadu menta nadu ba ngayo jeng lai luj nagari India lemboi tigipor lapan hab kitu kithan gudun kithan gibla hab ka East Pakistan but lawan bu kiput kisah mo tigipor but la bu ru dah jengi penbet lang bagi nong song hatu jaka tin lagi basusi menta lesi dah sarkar jela ka jungi ka ong balada ban put sambar penbet meno bat lai penbet lang ban no le hadu menta kadang sa rengeng ngimpat le lap ngimpat la ku sarkar ban pentikana ya ta jelong trai ban ai kata ka fencing ka batikana khanang bagi ta ki ka kani ka jaka ka jungi ka nom la ban le no le no i saki wei pat mar ngihap ban ri ngihap ban pi kani kadi kadi bangin de ban ri kanti ban aino kanti pat sikilong din pateng nama ka jaka lapan kan mau kum kecengim ke batang sisin ngidu balada ngilak ban bat ban pen scam ya kalawai bai sim ngidu pat ngidu no sisenal